To hagani ka por nga don ni kapan aingu biang yu play. Mangala man wanra biang shapi ya gani ka jingi kai ka ba. Ngirang sateng lesingan penkut madagasngi. Ladang ala man penkut madagasngi ngan penkut ya ka bat ngin sia sedang da kawai pat hagani ki wai ki tayo banwan. Ngala keren ni gani ka jingi kai ka mga ai kerteng Phinom Tlot bor. Lada pidon ya kini. Nga nget kala long ka jing mentoy ka bakraw ya pi baro. Nga nget kala long ka jing kerkhu haga jing day bat ka jing ya lenti ka job hi khamtam ban pen kan mau biang ya pi ki nong rim. Ki ba teng teng haga jing ya lenti ka jing ngi juk ham klad iki. Kumangadang shudap ong ya gani ka ktien. Nga thoro po status. Manu ba mi kendo jing e. Manu ba mi kendo ya ki jing le haga jing em. Mdan wairu. Mdan manu uba laban ong no uba shakri yu blay. Ba unu mi kendo jing e. Baro kibrio haga Bible. Baro kibrio hadu matagis ngi. Ngi kendo shibon ki be e. Enrai kini ki jingi kendo jingi haga jingem. Lalangi snau thopat kumno ban pen pai ki tagi jing e jingi. Shaka jing shakri yu try. Pino i bakinong ka bor, kinong ki maujam, kinong ka jaka hikai ka bakraw ka jing em jingi. Namar nga siyam nang ni nakaktiin ka jong blay. Baki jing e barabor. Lada pi pech baha haga jing em. Haga por pa pidang ya haga jing e pisngo kuma kuwa taman light no iki. Henry inda haba pila pas iga tugites. Pinyo iba kituki jing e. Kilong kinong ikai ka start iga jing em jingi. Bat kilong ka jing kershani ngi bangila iga ban sngot ho. Habang iya haga niga jing em. Bangin yarap ru ya kiway kiba ya kendo igi juk jing e kumangingi ya kendo. Nakatakadaw haga jing sngot ho jonga. Habang ayat apadeng ki jing ele ki bubon ki por ki baladap. Na aingo yu blay mga laban hikay mentay ki brio ya kaktiyan ka jong blay. Ti wat laki ni ki jing hikay jonga kilong ki besuk kilong ki laban ang no ki ju ki jing hikay ki mga ju hikay barabor. Henry lada nga wandra ini ki jing hikay na kapor siya kapor. Nga tip kilong ki badan kampat iya ki brio. Bagin snap bagin penay jing mat. Namar kajing yay pen kan mau iya ki brio na kaktiyan ka jong blay ka day ka bakodor. Dengan keren managasngi iya ka nigaway ka jing hikay. Ka mga ay kerteng iya ka nigajo hi Phinom Tlot bola na pidani kini. Ka kaway na ka ba koridor e lesing ala pen iya ka jing duway. Pangide man nang man up how try kita ka day ka bakraw palat aga jing shagri blay. Henry kadan sa kaway pat ka jing hikay lani ka nongrim. Kabanirap ingi banginom Tlot bor habang shagri yo blay. Berkata ka day ngan bu dengan ni kaktian. Namar bang kwa man pen iya pia ka rukom iya ka rukom im jo ka jing lang kristan. Nga kwa bapin ngan bu kumni dengan ni kaktian. Bapinom Tlot bor aga jing ya ni ti jo pi pia ban snot ho ba iya ka rukom im jo ka jing ay. Pi ka rukom im jo ka jing ay kaba hakiwiki kintian kaba im daga jing ay. Pia ban snot ho iya ka rukom im apo jo ka. Kumnongin im daga jing ay. Kidon ki katu kat ne ki nongrim. Ki mangi habban snot ho shay. Ban im daga jing ay. Namadan ki brio ngayo i ki ba. Ong nga daga jing ay nray. Ngi kam snot ho pat daga daga jing ay kalong. Ngayo i ba haga Bible pero akaway kala hikayang iba. Ngidi ban im daga jing ay. Dengan penipi ia ka rukom im. Kabadaga jing ay. Kumno ka rukom im juga jing ay kalong. Ngan penipi
nakaway nagisithi ke mga Diyos no tanan. Katakaday nagasithi ka baar jong gikarin. Kalanang kabasaw, kadakhat, nadu ka bakhat nriyo, hadu kadakhat ka bakhat pra. Ngan puli ya gani, bat ngan sa panipi ki kantian ki badan kamba. Watla dan na pleng jong pila siya pila buat igini gijing hikay jong ada kisnam. Pila jiwa sngaw igini ki eki mga kren. Penban, ngakwa ba pintip igini gijing shisha. Ba karukom im jong gijing ay, kadon kami ngi bangi di ban sngaw tho baha, igini ganong rim kabangadon ban pin ibiang ipi. Katakaday ngan puli nagasiti ka baar, ki korin kalnong kabasaw. Kadakhat ka bakhat nriyo, ter. Sing alangan ong kumne. Lada pisngap yung gani kabangan sa puli. Bat lada pisngap yung gajing ikay. Ngala ban ong. Balada ngim siyay bahay yung gani kadakhat. Katakarukom im jingi kan poy ka babakla. Nakatakadaw ka ni kalanong kabasaw kadakhat ka bakhat nriyo. Ter ka ni kabakodor palat yung gajing im jingi. Dengan puli yang kini kepormat ngakwa finum do yang kini namar ngan penilot yang egi badana po jongka. Namar kata ngimman tachu Henry lakalongru bau brio ubahabar jongi unang jot penban tau brio besyopo ulanang syaj halagasni. Namar ka jingjin jar besting jengi kabatang shibit kanang penlong na kabenta jengi ka jingkia ka buram ka bapalat bat ka babam jukut. Habangim kami syo hakita ki airu ki bayo i. Henry ya kita ki airu ki bam yo i. Namar kita ki airu ki bayo i kilong tang shibit Henry kita ki airu ki bom yo i kilong bom jukut ken. Ngakwa nganda syong baha gani gidkhat mentagasngi gani galanang. Pi dapi pudi ia kerukom im jo gejinge. O absupol ude brio ubadan gejingkan pau ko bakrang no blay. Ngai idan ke brio ke biya jingai im jingai snow kuma ya jingai retenteng ke kut agado. Ke kut aga jingle brio, ke kut aga jing snow la brio, ke kut aga jing hakata aga jing ya bakin jado. Kam da day ke jingai. Dan ke brio besule satar. Dan ke brio besule ya khun jubor daga do. Pikarukom im jo ke jingai kam day ke bangile jubor. Le daga do. Kadai ke jing snow tho bahaya ke nega nong rim kabawa so pol kuren hangi. Fi ngan bu daga nega ketien. Ke jing im jong ke jinget kadai ke bangim la ban yo i. Ke jinget kadai ke bangim la ban yo i. Ken mau ya ke jinget pim yo i. Nakata ka daw la daga day yengi bangin im jinget kadai ke bangin jamin sim. Dengan penipi ni, si sen ngala keren ba, haka jingi day bet ki voice message ki baladap menshua. Tandre ngan wanra biang ni ke jingi kai, ba pin sngal tho la daga day ba pin im, haka rukom im jo ke jingai. Ka rukom im jo ke jingai ke day ke ni ke buaw sa pol uong haka dekhat ke bakhan rio. Ba uong namar ke tangim man tansyo. Wanra hang ni, ya ke way ke nongrim, pi banong ngam tansyo. Pi lebih penan kam tak timo ngaman tachu. Kata ketien kedai ladang syukran bet nang ni kalong ka ege ketien ka bam la long. Fi ban ong ingat ngan nama kata ngimman tachu. Wei pi bam tai. Manu bam tai. Ngan ong no dak wei ketien nama bang ai gini ketien. Manu bam Tlot bor.
But la fi puli pat e gane jing tho mat sedang wa so pol wang nama ka tangi man thal sho fi la fi snot tho e ka ta ktien kan pen snot tho e pi ga kom em do ga jing ai fi kane ga ba thaj barabor ka krene ga flash e ga do e ga bor brio jini o brio nda khlan ga no ga noro u hap res u hap thia u hap shong thai nama ka wan ga jing thai Henry snap ha bo so pol ong ngimman ta shi Ukraine ke Ukraine shaphang ubrio ubakin jaman siem utaw bangi ong ubrio ubahapo jangi utaw bala khano blay bar utaw brio ubakin jaman siem udai hadir bangi khapat chige hima ka jong blay lapen khayo brio butmai ubakin jaman siem hapo jangi ye ka baka bible ka ong ubrio ba hapo jangi ula nang shad halaga sngi wa so pola bu ong ngamman tachu kren ni gani ka met kren ni gani ka physical ka jangi kren ni gani ka ye gani ka do jangi haba wa so pola ong ngamman tachu ukren chapang uni ubrio ba kan jaman sim ubana po jangi nagtaga daw so ong lakalong ba ubrio ba habar kamot kani ka met jangi kala nang jot kamot kala nang ring temen Henry utaw brio ba siya po ula nang siyad halaga sngi. Dengan peniya fi iya garukom im jo gajingan nang ni. Daka ba pisngaw tro ba iya gani gajingmon kabawa sa pol kurani brio ba bar padi brio ba po. Fi khambun sini ngayo iya gani gajing shisha. Ba ni pet palat iya kan niga bahabar ni sakri u blay ni pet tangi kan niga bahabar ngimyo iyo ni brio bahapo ubakan jaman sem but habang ngimyo iyo ni brio bahapo ubakan jaman sem ni persyang baniya jingat hi bagi ta jingat jingi gede ka balong ong no kabam dan jingi dei eru embat ka ketien ka joplay namar ka jingat hi kam dei de kan niga do ka dei da ni brio bahapo ubakan jaman sem ngam tip langala ne emal pin shailut ifige ege bang sngot ho Henry ngakwa ba pin shai ni namar kani gede ba don kam ba ga jinga fi la na pipet ba haba waso pol kreni brio ba bar kren brio ba po na pipet ba ka baning kong e ga bangayo i yang ni Ukraine Japan ka ba Ukraine ang ni gede agaru kom yo i pinapet ba Ukraine agaru kom yo i wong kum no wong kum ni snap wong de khat ba khat pra wong na bangam kmishu agi ba yo i Figaru kom ya jinge ke dega bangi mio ngimpet ye nega bangi yo i. Telara ngimpet ye nega bangi yo i. Lara ngimut ban ya jinge ke kelalong ke jinge ke bamala. Badan ki brio ong ngada ke jinge nama balai. Baki ong ngam ya dega jinge yo i nega taka daw ngani ya dega jinge taka jinge atau dega bamala. Fi aba wasu polo batai ke rukom im dega jinge ukuran yo brio ba po. Ukraine nu brio bukan jaman sem wong ngam kmisho age bayo ikamot how nu brio ba bar gane ke khmat do jingi ka khshukoring but ngimya chu de ke khmat do jingi andre wong kom no wong andre hakitaki ake eru ki bayo i andre hakitaki ake bom yo i namal ki ake bayo i kilong tashi pon ki ake bom yo i kilong sigi ba bom jukot kamot wabso polang ni Ukraine baga jingyo i kam dai shu daga khmat do ka jingyo i ga dai da nu brio bagan jaman sem ubana po jingi nakataka daw ko kom yo i fi wala imot baga jinget ka dai ga bamala wala imot ba finia jinget ba pinla ba no ngania daga jinget ba pi shu khabre bet ngan nang tada pi shu ya pi shu lumbub lot i brio baro khamot umta ka jinget ka dai ga badan ki khmat but ka jinget baro bor ka dan jinget ba nu brio ba po bakan jaman sem ba nu brio ba po bakan jaman sem udan ka khmat udan ka jing snot ho udan ka jing yo i Malaju peni berobol ba. Ngi wala na ngi ong net ka nogat noru ngi yo itang ikan ni bah bar.
ngala jupen gi brio bon sen nang tu u shakri jong u Elisha men bau ben hadat u kerkut ege shinong jong bo yo gi shipai u linyar nre u Elisha u duai u tu shakri ol trai pen pej igi khmat jong u bo unio bandau duai bukti u plit ki khmat u yo fi ke jing yo kadai ka ke crown dau yo linyar sho ndau yo ki angel bagi bon khambon mani ki sipai ki jong ben hada fi kerukom jinge ngabu ang ne ba pinum Tlot bor pia ban snot ho ini kerukom jinge teng la pentlot bor ngi na mangi yo palan nanget baro bis ngap inga gini ke pol Tlot lut ke jinglaw men sim baro ba wat la da pilek jinge seng na yo gini ke bai na pilek jinge seng ji seng bi yo be ki brig barwai bi ro ta bis ngap tin ke jong blay katane le la katane le ke jing pen slek ka bor jo blay hang to bis ngok ba ka ba pi yo baro ka dei ke ba dei ke ba kraw ka ba don burom ka ba pen ke men ke jing jo pi ba na mi nang to la bi poy yeng pi yo pat ke yeng le jong ba pi yo tang ka ju shi ke ju jing bat ka pen Tlot bor ke jing jo pi balai namar haji sang pio de ke khmat do jong pi ye ki brio bu ki long ki be ki be shakrio blai bat pio ke jing tre ke jong blai pio sno ting ke jong blai hang ta ka pen klan pin de piwan ne yeng pan pio biang se ke jing khmat da ka ju ke jing yo pio jing sang da ka ju ke jing yo pio yeng bat ke ta ka pen long pi shi phang pi kiu shi phang pi yar en rei ka rukom jo ke jing ke de mdei ba wat jing sang ru na yo de ke jing yo do na kwa pinyo de ka bakan jaman siem kat ko mnu brio ba po hayeng ru pyap anyo de ka jingyo jo nu brio ba po ka ba mut ka ta ka jingyo ga de ka ba pimpet ye ka ba hayeng chopi pimpet ye ka ba long per sha ye ka man ka jong blay ye yeng sem ka chopi hare pi pet de ki kmat jong ka jingat kat kum unu brio ba po chopi Kataka dega bang kwa bangan ni keren bat pia gini ga Bible study mata singi namar ngasham mi gini ga wai ba ngala ju keren barabor baka jinglang men siem bar ko wai snap ga taga ktien pen sha skor ga taga ktien ba ngong ka jinglang men siem bar ko wai kam le shong kat no pi minat ting sang kam le shong kat no pi snot ho ga ktien blai kam le shong ka ege ba pile ba ki priu ki yo fi ka jinglang man siem hi barok we ke shong hi la pila dan am yo nu priu ba kan jaman siem po jong pi la khan am pi yo nu priu ba u priu ba po jong u blai bo pen kha po jong pi bat kum no pile yo nu priu ba kan jaman siem na po ka jing klein bor jong ka jing shikri blai ba ka jing Tlot bor ha ka jing shikri blai kam shong ka ba ka shong ha nu priu ba po nda filet jing seng pio ane ka ktien ka jong blai ka ba pasai nu priu ba po jong pi ne ka pen snot nat ka jing mot pi shong yeng pi pule ka Bible hato pi pule da ka tang da ka khmat do ne ka dan ne ka jing yo kat kum nu priu ba po ka jing sha jong ktien ka jong blai ka ba na po bara ba pi shong yeng man pule ga Bible hato ka rung sik do not ne ka sakutang ka kle la ka sakutang ka kle ka yarap kat to kat ne hare la ka tin ka jong blai ka rung sik do not ka te you ne brio bu kan chaman sem bat ka jing Tlot bor ka jing klein bor ka shong ha ka no gur kom bi sai ne brio ba po finga krene ka rukom yo nda habau ne brio ba po u de Tlot ki jing yo ga long berngot berngat bagi khmat do jong pi pat ki ba pi pen biang pi ai bam pi tia pi res ka klan ga met jong pi ka jingyo jong pi ru ka shai but ka jingyo jong pi ka kham klan ga do but new brio ba po jong pi pat pi klan ba sa ba u yo berngat but u don ni le bom yo ru de de ne ka daw nga kwa me da sngi ba nga ong pi da ga jingai nang ni Lada pi kwa ban ya ba ka jing shekri blai jong pi ka nom poi shi ka jaka ka ba pi Tlot bor na hikai nang ni pinom Tlot bor la pidon ni kini pindon ni ki ka wei ka dei pidon ka jing snot ho ye ka rukom jo ka jingai ka rukom jingai kam dan jingai dei ba ka bangi kren ka bangi batai ka ni ka rukom jingai ka dei ba nu brio ba po ngala puli bahana ka Bible na yo bala na nu brio ba po jingi hi guru dan jingai you know ka jingai ka dan jingai dei tambat nu brio ba po la ta daw la da pi
Snap hai gini ke jing hikai jonga mata ke sngi ngan pen fi kat tu kat ni nama gede ke bedon kamadu kata-kata. Fi da fi pek nanang ni wong namar ki jing jing jar besting fi pulil nang besau ar koril nang besau khat bakhat nyo ai ke khat bakhat nyo ong namar ki jing jing jar besting jongi ke batang sipor kana pelong ke jing kia ke buram ke bapalat sigi bom juga kani ke ktien ke mod kemat wat ke jing jing jar ke sting den dau briu snut ho eu briu ba po fin de fidan eu briu ba po jong fiu beklan ki bar khat ki kelalong klan la dau brio ba po jong fiu don bor ki bro ba bar kim la yang ye jing em jong fi teng ni berngam ni hala ni ya ni kran khat bau brio ba po jong i pan ngim jup sa de ki tin ke jong play ngim don ke jing em jong jing la man sem ka bangi ki jit i ka bor ke jong play ban besai ni brio ba po de ka dang po ke ka ga problem ni don ke jing ka ba krao Ngadwai ba kani ke jing hikai jong ai fi mi ta ke sngi kan perkhat ba yo don preng jong fi de se ki basngap ini ki jing hikai jong a yo pimpat kapat yo umpat don utu brio bukan jaman sema po jong fi check bai ga ta ngasngo bangan ong no da ki wi ki kintian pim le chipneng ngan kren ik da ki tin da se kan penduk men sema pi kintian kan mau pi manga nginum le chipneng ubale chipneng de tu brio bukan jaman sema po jong fi ubale chipneng de tu brio bukan jaman sema po jong fi ha po jong ubangi la khana ublai utun le chipneng kani ke do ba ke snam kanom le chi hi mau blai takadaw tengi perkat be beneng dan ki priwo perkat ban da poi chipneng ngini wat ye mei pa li wat ki men ki para li wat ki tu ki ba ya long para lok ki ba yap shua da perkat ba da bile chipneng yo pim lap kum ta namar chipneng ngile ki priwo ba kan jaman siem ndai ki ba kan chado teng ni baklap ban snut ho wat ye gataro walai mo pinne jebeneng mo pinne wat ye ba yim hasam kata ka sulong tang ka jing hikai ngan si ong no ka sulong tang ka jing hikai ka basu pen snut nat ye brio henry kam don nong rem na ba na ma pinne poi jebeneng pim de shu ki brio ba kan jado pila de ki ba kan jaman sem uniu brio ba po o bangim yo I uniu brio ba kan jaman sem mo bala pen khapat hadir mangi kala ka bomat uniu de ba de ba na jebeneng ngan puri fi so ko ge shiti na ge shiti shi ge absas ko nang ko sao o ma nga ko nang ko balai kong ini gi tien ko de khat sao tang ini puli ge ni ong ko ni wa support na mar ge ni ting apendam mela ki kho siu ko pa now bala jack tang gi kor baro abneng wa ge khndo ba una ya pi kat ba kum ge de jinkan reis pa ka buram jong u ba an pen klanye pi bat ka bor da mun sim jong u how bril u ba shapo ba chris un shang da ge jinga ha ki do no jong pi ka kran biang ya ga jing pen klan da ka bor jong mun sim kat ba kum u bril u ba po da ka daw ka jing klan jong jing la mun sim ka jing yo I ki ba kan jaman sim kam tam le ge jing yo I ye ge jing shai jong ka ktien ge jong play kam le shong ha ge kli jong kam le shong ni ge khmat do jong ka shong hi ha ge jing yo I ge jong ni brio ba po ba kan jaman sim bat nga duai bo play me ta ge sngi un yarap ipi ba ba nga hikai ge rukom im ge ba da ge jing Ori mut ngan hikai pi bin ya jing ba pin kran ni bieng bun kria Mapin keren Japan ki boarding dum ba mau ba ki boarding dum kin ria kata bar khot kedai ka ba dei rei ka khamdan jing dei ba unu briu ba bar kadan jing dei ba unu briu ba po la da ka jing la man sim jong fi la da unu briu ba po jong fi uklan u don bor
Lada pikiran ni ke aka de ke jingai kan lo. Nama new brio bukan zaman sia muda banau play. Udon board. Ban dominate aka bukan jabat hai. Fi ngapani fi yo new brio ba po. Bagadon kam kata bangin snot ho aka jing shisha. Chao. Kabanin ko nga garukom yo i. Akrani garukom yo i. Fi garukom yo i gede kabadon kam baha. Nama na pipuli ba gani abo so Paul Kurani gani u continue gani na ni utangi gani da kabu ong aga shiti ga ba ar ki karel nang basan khat ba nyu ong nama ngiya daga jinga om daga jingyo I fi de fiya jinga inde shu daga jingyo I de kumno finiya jingyo I ne kabu kuren kam dai shu e ga ba habar re ga kuren nu priyo ba po de na ta daw na pin I fi ba kat kum na ga bible hi baro ibriyo jong play ki de ya jinga kide ki bo blay open I kat kum no brio ba po ye ka ka jingo I ka ba kinjaman siam ka ba kila ban ko ngu yo blay ha ka ba di shakri yo try ha ka jing em jong ki pip ingan chi puli pitang ko ge khat ro ka ong kum ta tang ine puli ka shiti ka jong ki hebru ko na ko ba khat we da pi puli na ka khat ba nyo ko ong da ka jinget unowa habala mahami udo blay shapang kita ki bampat shim la yo I habala pen ki yo uda ge jing ting replay ula thaw ge ying ling ban pen eme ge ying jo uda ka bo la pen ram ge per thai bo ula jalong unong yo pateng ye ga ta ga hok ka ba kat ba kum ge jing ai fi unowa u thaw ge ying ling o da ge jing ai habala mahami uda blay sepang kita ki ge ba pat shim la yo I Hendrai hapo udan ke jing yo I. Daga jing ay uyo I lupa ay kapan sawan. Fi ke jing yo I ke yarap e piyo pinia daga ni ke jing. Mawala da fi matla pinon po sino. Ke jing yo I ke daga ba penlong e piyo pin la ban le ik fi la bin kiar na ka basne. Pila yo I ke mat da fi ya surok da fi yo I ke tleo da fi kiar na ke tleo. Ke jing pom yo I ke penhap yo brio ke tleo. Fi ke jing yo I bakin jaman sim kat kum ne brio ba po kaya da shimo ne ke jing laman sim. Lada ngem yo I baha da ne brio bakin jaman sim ne po ngin poi bi chika chaka ka bakla. Bat nge kerpat e fi minta gesngi. Ba fin persyangkat bala da ne brio ba po. Ba fin niai an sabaha duai mani utrai. Lada long lele ka bala ba fin duai ki pegi thile. Namar ka ba duai ki pegi thile ka ba sai khmat jo blade ki thile. Ka ailat inu brio ba po ba un kren. Mara bu kren klain usai ki khmat. Nga nget ba kani ka jing hikai ka mga hikai fi kan yarap sigat day. Fi even the pet bahaya ka Bible. Babo jisu ya de ka jinget. Pet de kani ka khmat do. Pimyo I babo jisu ya de ka duriyaw. Pet de ka duriyaw. Petra sabu ya de ka duriyaw sipang uyo I jisu tu la kan maniay. Haritang sipang ula yo I ke eryong tu ngam. Ngam fi ngi ya jinga ni krengko ina ki liang jong ka jing shakri jungi bangi kwa bani ya jinga henry ngi ya jinga tangkat kum ubri babar tekat kum ka jingla jungi ngi yu jisu tengi dang ya bedi henry tang si pang bini ibin ngam jelop lama bare pi klem yo ea de ka bakan jaman sim pi yo ibet de ka bakan jado bat pinyo I eryong pinyo I jing al plung pinyo I gijing kinwan yele gijing em jo pi bat hanta pin ngam jala nakata daw kat kum gani go Bible hi la daga dengi bangin long gi bakhlan ha gijing long man siam bangin Tlot bor go ban kam ga dai bangi de ban tip ko kom em jo gijing ai ngan chi pen I fi kan dia ga ni go por la da fi ya de gijing ai la daga dai if you been klang bor na wan ra ga tien na ya pala da gijing sngauru
Kajing snow barabor ke syukur i kajing im chong priyo. Kajing snow barabor ke syukur i kajing im chong priyo. Kat no sin bangi syakriyo blay bat ngayo i ki priyo bagi syak syukur ha kajing snow. Teng-teng nga siya ling-a nga siya pisaro na nga pet i ki priyo. Kiba nga yung slop, kiba wan siya nga lang ni kiba yung syakri. Ba niyay palat da kataga feelings da kataga jinx nga, okay? Ngam tip palay kibriyo kim la igani. Kat bapidang sngap inga gani nga pangan da pensay. Fi ni kibriyo ngidan ki feelings ngidan ki jinx nga, baper. Kadan ka sngi ki bangi snow kumen. Kadan ka pol ka baklamdan jingjay eru ngi snow si. Kadan ka pol ngi snow kanja. Kadan ka pol ngi snow marway. Kadan ka pol ngi snow shongshitro. Ni ngayo i ni ka way ka taka jinglong fi jong ka jing snow. Lada piyat da ka rukom im jong ka jinghet. Kamdan jinghet day lada piyat da ka jing snow. Teng-teng nga siya lap ikibriyo kamtam ni lay ndaki ngan keren bet nang ni kumbang siya yos ngaw. Teng-teng nga ikibriyo kiba kilala ate man keren ni kaktiin ka jong play. Kiday man lang ka jingkar ku. Henry ndahaba kiyo alat man keren ne ban slok ne ban le ay. Kikiar no ay kataga ba kiday man le. Namabalay? Kisngaw kumbam sngaw don ay. Sngaw kumbam don kay ro. But hang tamin si yu iba karukom im ko badaga jinget kapakla. Tapi im daga jinget i kajing syukur kan kay kajing sngaw kan syukur fi. Makini ki brio ki ba sngaw kum to kin kren ki tin ka jong play tanga bagi sngaw biang. Kinum kren ki tin ka jong play bagi sngaw biang. Tapi le am tapim don jinget. The Bible kong bet yo somebody down step wat pen singe ek tiga jome wala jan miet. Ai tinga jom play malak singi wat snow. Keren bet ai tinga jom play long bet baru play. Figure ru kom snow fi. Ka syukur yo priyo. Ko inga yo idan ki priyo ki ba set wan pa duai nga boro nget. Ada dana pleng jom pi set wan pa duai nga snap ikani ka banga sa yo i. Dan ki baong ni pastor nga mentangam jios nga usyo igi jindar kacang play. Nengam jios nga usyo igi jing pensle. Tenak takadaw nga na duway ro ngam sngo poy sino. Nga duway ro ngam sngo ikan do play. Nga sngo Tlot kata. Fikawan ka jing Tlot. Na piyay da kata ka jing sngaw. Kajubab jo nga kalong igi to gibriyo. Hato siya ay ublay. Bapiklam sngaw siya ay ublay. Ulit siya no ublay. Ukulam wana hiying jong pi ulit siya no. Ukulam da nagtugo jaka bisyong kamera tiya la ni kamera duway jong pi. Siya udan ublay. Fi ni klat yakan ni. Magabato ka ang haungi haungi ki. Na ublay uja, siminit rupi lakot de. Blay udan bat pi. Nga mentanga yang keren ang niro nga ngayt bo blay udan bat nga. Nata no blay ngamla keren. Nga ngayt bat bo blay udan ang ni kamera. Nga yang keren nagi jaka jing keren ru ngan ngayt bat. Nga nomiyat aga jing sngaw. Nga duway ang niro nga ruway bat nga duway bat. Namabalay nga ngayt bo blay udan. Sidi Hebrew no khat we do khat ban riu gong klem ka jinget mladan pusingo bahayo blay na makadayo ta bawa na chan jo blay ban nget bawdan bat bolong ba ai no ngi tagi bawa yo teng ni padangi ya daga jing sngaw karu kom im daga jinget kede pirong sa jing duai back in play yo snow hawat ka say don ka por ka ba pi yo snow yo ka jing dap jong play ai ngo yo play yo ta kadang ka por ba pi de yo snow yo ka jing pen sle jong play snow pide pin duai kambo na kata sngi. Hei, what let yat sa da kata jing snow.
man nga singi blay ko ngi bingin ngay beken bo blay la pane me fi ngay beken bo blay ula don bat fi ngay bo mun sim jong blay don ba ching em jong fi yang kran ba ek ting jong blay ya chman roi bi de ching ngay yang ba do blay ya chman long positive ba do blay what ya tan da jing snow ka jing snow ka don bat ndai ba do brio ba po ka don bat ka manga ka don ba ka hanga ka don ba ka ego ka don ba ka to ka maladi jong pi kajing snow gadan bat ka maladi kajing snow gadan bat tu brio uba snew pala ndi tu brio ba po kajing snow gadan bat ka tu ka self bat ka tu ka maladi na jang kidan ki brio ba ya kajing snow si por ki ya kajing kemen kin poiru wa che depression la dagi sasa haga ba kum ka tu kajing snow nanu brio ba snow ko ma kwa imsho kawan sekaman simbaman nang tada ka ong bahabaya bat usngau day mani up bat u pasi tu yap na balai nama uya di jing sngau ane da pia de jing ngai la da wan jing sngau kan taj itu da jing sngau ngai be en bo bleu dan bat pia de jing keman shikri be jo bleu be jo bleu ya chkaman fini i jing la man sim jo bi kan climb ane da pia de rukom sngau jo pi de hang ta bilakut tengah peni piba pinum Tlot bor la da pidan ni gini kamat Filipin em da kecingnya. Kerukom snow, kerukom yo I, kita ki besniu kata-kata ke jinglau mensem jengi. Dan kipriu ki bang ani nga snow tenat palat le mene hajing seng. Tah ka bagi singi pat pilih jiseng piklam da snow tenat. Kamat aku tu singi pi snow tenat ibu play, ka bagi singi pikam snow tenat ibu play. Tam so tu thau kata. Kan mau play juk lau lo juk mene mata ski bam juk ko play udah pergi jeka bara. Udah nak cing em chopi. Mun sim dong play pila pedang udan bat piu jisu ba pi pedang udan nak no chopi. Ubriu ba po ubala khapat udan bat pi. Tawali ya ni nak cing snow ya bi nak cing em ka ba long positive ba play. Ngan pen kot da kata tian. Tapi ya baru play baga jing long sim jopi kan Tlot bor. Ngan ong ba je nak tian. Kani de ketian bunga ju ong ki priyo bar. Lada Phin long positive. Lada Phin dan ke jing long jong ke jing ai. Ba Phin ong bai kat ka balong kat ka baja ke jing em ngatip bai. Mangani ai be chkhmat. Da fiu I ka badum runget bakan sawan ka basai, da fiu I ka met ka sawan ka step. Da fiu I ka telang ka sawan ka liur. Da fiu I ka besneu Phin sayu I ka babaha. Lada fi dan kum kata ka jinglang kamat pilau positive. Ngam dan ketin ke si ka babai je kata. Fi da fi mut ban klanya ka jinglang man siam. Pi haban long bai kum ta. Bakal long bai padu play. Ka jing em ka ba ong bai long bai. Katakan kini ka jinglang. Pini ayat baru beriu bom dan syuk kata telakut. Kana ngut pi siya ayat ki beriu ki ba ong bai. Ni ka bom ila long fi kan ni. Ni ka bom dan Phin ya bi brio ki ba ut kum ta ela dir phin ut lang bat ke besai ti mala dia jong pi barang ta de phin ye klon lang ta baral mun ina ta ka daw kai ga bang ko nganong fi ni ko por ya ba ki brio ki ba ong bet ka long madang shidap kren yo debit ba bo umot ban pen klon yo Goliath upoy ga yeng jong Saul dan shu ga jing pen sle dan shu ga jingai ndau pet show debit u ong bet ni ketien memla banile u Goliath u ong yu debit kumta fiki brio ki bom dan shu mun sim kho jo blay ki bom dan shu ya ka jinget ga jingem kin kran be ga ketien ka balong negative ka balong persha ya ga man jo blay kin ong bet ka bom la long ka bom long mlong kata ka ketien ga bami na brio ki ba u blay dan shu ga jingem but la da piya da kata ka jinglong Phin Tlot pin poi shi ga jaka ka ba pin charam hande kin mau debit wang nga la be nga net ngan chop be yu Goliath fi ka jing ong jong u ka jing yo I jong u ka jing long positive jong u ka pelong yu ba u let bet ba lu job yu Goliath ma dai na ka daw na ko ba nganong fi ka jing long positive ka dai ka way na ka jing long gi ba crowd kata tele pi kwa ba pinum Tlot bor ha ba shikri u play nang ban snotu inu brio ba po
ban pet ba ke rukom yo iba di ke rukom sngau ban ya de ke jinget ha ke rukom ba pinang ye ka ban long positive ba do play ha ke ba tangin ni tuai no ba fi ba nget ke jing kai kai rap e fi ma de sngi ko pa de ke jing sngu e me ngat nang ni ban ai ngu e me tuai ngatip melang play ba krau palat ngatip melang play ba krau ku tuai ke ni ke de ke ba krau palat ke ba ma ai ke jing em jing nget ablay ba ne kan kershani ke ni ke priyo snap bakinum tlot bor re bakini yang jan bakini ya chikaman ai lo cheme ke buram kopa ka kerteng ke jong chi sunga duai amen but amen amen doblen ker khui pi ko ble shibon